lait kata i wanrah ha ïung se pan ïung biara. Huit kane rit poi ei kane rit ta sam. Kiar bad drok te kham sniew drok ta. Ji nga de ma sniew de drok. Tam drok. Kham sniew ka drok ini. Sniew ban ka drok hi. Sniew ka drok. Khai ban kong drok. Sniew ba sniew drok. Kham sniew drok khat nga de drok. Ma sniew de drok ku sa sniew. Ka sniew tam ka long u drok. Kham sniew drok ban i kong de. Sniew de drok si. Kano ba kham sniew? U drugs. Khun samla kiba la ngop ha kine ki jingdih kim kheiñ shuh ïa ka jingim jong la jong, tang ban pynsngewbha ïa kata ka jingkwah brai jong ka pyrthei. Ka jingdon u drok ka la kylla long ka lyngkor kaba khia ïa u nongdih, ïa ka ïing ka sem bad ka imlang sahlang baroh kawei. Ki khynnah dih drok ki ong ba ka mission jong ngi mynta ka long ba tang ban ïoh ban dih drok. Ki ong ba ngi pyrshang ban pynngop ïa ki khun jong kito kiba don ba em. Kane ka drug menace ka dei ka global phenomenon. Ka la ktah ki bun ki briew, kynthup ïa ki khynnah samla hapoh baroh ka pyrthei hi, bad hapoh ka ri jong ngi ruh, bad ka jylla Meghalaya jong ngi. Phi i ha nga hi marwei ngam sngewphylla ïa kane. Na kata ka daw ka jingjyllei ngim kynnoh ïa tang ïa kito kiba dih. Te ngi kynnoh ïa kiba peit ruh, kiba ai buit ruh. Kiba wan na kino kino ki longïing longsem ruh, kiba don ba em, kiba biang, ama ïa kajih ruh ki don beit. Te um map ïa ino ino une u drugs. U briew um lah kyrne ïa drok wat ka mut u khot theh wa u tymmen wa te drok beit. Te lada u in bylla in sngi ka mut u pynleit jingmut rat shaphang ka ïong leh jingphong ba me. Ba un wat ïa nguid ruh u pynleit jingmut rat, ba un ïoh ino ïa nguid jong mut pyndap jong u mut ruh tad lano ban ïoh no ïa tu drok beit. Ta rong bung la ngop nga ïap rat man de mo. Naduh por nga pia wa kan nga budit wa bun ki thei bia wa re bun ki ong re hai shim dawai ai ki sngap beit. Ngi khun ïa ka khlam, ym dei ka khlam COVID-19, hynrei ka dei ka khlam ba la wanrah da ki briew. Kata ka khlam ka dei ka khlam jong u drugs. Na ki katto katne kiba la ju kynduh barabor bad ki nongdih drok, ngi la ïoh lum ki daw balei ba ki khynnah samla ki ngop ha u drok. Hynrei ki sdang shuwa da ki barit barit, ki sdang shuwa da ki sikret, ki biri, ki duma kyllaiñ. Hadien ki sdang sa ki kynja. Dang ïaid ki por ki dang kwah ban mad sa kiwei kiwei ki jait drugs. Ka daw ka dei ha kane ka juk kaba mynta, ki kmie ki kpa ïa ki khun ki la ai mon sha kaba palat. Kim ïohi shuh ïa kaei kaei ka kam kaba ki khun ki leh. Halor ka jingjyllei jong une u drugs, kawei ka bynta ka long lyngba ka jingkyrduh kam kyrduh jam jong ki, ka kam sngewbha jong ki. Phin ïa kheiñ in reality kein, kam dei tang u drug. Kine ki briew ki kwah ban ïoh pisa te. Ka mindset jong ki la long business. Ki Khasi jong ngi ki dei ki khynnah samla kiba long fashion bha. Teng teng ki bud palat ïa ki style western. Ïohi ba ki enjoy bha. But kim tip pat de ïa ka side effect jong tu drugs. Ka jingpait jingpra jong ka ïing ka sem. Katkum ka jinglap jong ngi na ka liang jong ka seng ka long ba ki don ki samla kim tip shaphang uta u drugs. Bad ki shu shah ïalam bakla, ki shu shah pynngop. Bad katkum ka jingtip ka jong ngi ka long ba lada la bakla dih tang shisien ruh, une u drugs la kane te phi, ka dei kata ka daw. Kumba ka jinglap jong ngi ka long, let's say ha ki peer pressure ki ong, ha ka jingïalam bakla ki paralok, ki lah ban ngop ha kane ka jingdih. Don pat ki khynnah kiba ka family environment hi ka long negative haduh katta katta ba kine ki khynnah tang da ka influence ki family member ki ngop lang ha. Nga lap hangne ba ka wan kane ka sexual abuse, ka dang ba wan hapoh physical, ba shah shoh beit, ta shu bakla tiak shah shoh. Kawei ba ka dei emotional, shah condemn beit, shah rejection katu. Ki VDP ki long ki shipai ha shnong ha thaw kiba dei kiba ha khmat duh ban ïarap ïa ki pulit. Bad kane ka dei ka jingshem jong ki. Ma kata, lyngba ka jingjyllei jong une u drok teng teng ka pyntieng ruh ïa ki imlang sahlang. Ka jingkwah dih drugs ka jong ki, haduh ba teng teng ki kwah noh ban ïoh kumne kumne, namar kim don pisa na lade, teng teng ki kwah ban shim kabu ha kaba leit piet ïa ki dukan jong kiwei, ki leit klok pisa jong kiwei, bad teng teng haduh ban da pyntieng pynsmit ruh ïa ki khyllung khynnah, ïa ki kynthei, ha kaba kum kane ka por. Halor kane ka jingïoh kem jong ngi na ka liang jong VDP, ngim dei ba ngi pynshitom ïa ki, hynrei ngi rah ïa ki, ngi shim kum ka jingbishar ïa ki ba kin kham pynduna na ka jingdih ïa kine ki kynja jingdih ba pynbuaid, khnang ba kin kylla kaba mut. Ngi teng teng ngi ai ka jes lok. Ka jingjyllei ka dei ba ngi ïoh lad palat ha ïew. Ngi shem jingeh ban trei. Wat la ta ki jingeh ruh ngi dang trei ngim ju shong thait. Ngi ju pynshitom hi shi lathi ar lathi na ki kti ngi ai. La bun sien ïa ngi la shah sei da kane ka waitari. Haba ïadei bad une u bynta dei ka aiñ ban teh la ka dang long tlot haduh katta katta ba lada kem mynta shibit da miet u la lait. Ka sorkar Meghalaya jong ngi ka la pruid dak ban pyntreikam ïa ka Meghalaya Drug Abuse Prevention Policy 2020. Bad nalor ka jingdawa ban don noh da ki counselling centre ha man ki skul, to ngin sngap kaei kaba ki nongpeit nongsynshar ka district ki don ban ong. Hapoh ka police department jong ngi ngi don ïa ka Anti Narcotics Task Force, ANTF. Te ngi nang pynkhlaiñ shuh shuh ha ka daily basis. Te kaba kham kongsan ka dei ba ngi dei ban lah ba ngin pyndkut ïa u supply chain. Lada ngi lah ban pyndkut ïa u supply chain, te ngi lah ban control ïa ka jingdie hangne hapoh Nongstoiñ. Lada ka kut, lada ngi kem ma ngi lada ka kut, ka ai bail dei ka kam dei ha ka kti jong ngi. Ngi register case under the NDPS Act. Nangta pat de ngi charge sheet wut wut hapoh ka ar bnai. Ïa kane ka Meghalaya Drug Policy, Prevention Policy, jong u snem 2020 ba ngi dei ban implement noh mardor ïa kane. Bad ha kine ki sngi ngan sa thoh kawei ka brief note sha u Chief Minister jong ka jylla khnang ba ngi lah ban control, ngi lah ban contain noh lane ban ïada ïa kane ka jingjyllei jong u drok hapoh ka district ka jong ngi, ka jylla bad ha ka ri baroh kawei. Ngi don kawei ka committee ba ngi khot District Level Coordination Committee against Drug Abuse. Te ka kamram jong kane ka committee ka long ban ai awareness ïa ki khynnah samla, ïa ki students, ïa ki teachers, bad ki paidbah hi ba shong hapoh district. Te ngi don ki awareness program na ka por sha ka por. Bad ngi kawei kumba nga la ong ban tip ïa kine ki, ban shem lane find out ïa kine ki briew kiba la long addicted. Ngi ju beiñ bad isih ïa kiba dih drok. Hynrei katno ngut na ngi ngi ju wad bniah shaphang jong ki. Ngi wanrah sha phi mynta iwei i samla shlur iba dang ngop ha kane ka jingkyrni jong u drok. Ngin shah shkor kumno bad balei u poi sha une u pud. Ta men pynngop wat ïa nga wan, wei lam ane wan. Bun nga thied beit arton hadien. Namar ai free rat mo ïa nga. La ma pat chitu re na tang ada ong ïa madin. La pata chwa foil. Ong liar re liar re ong ka ïa ong dit ïa ka nang ong ka liar re ong ka liar re ma dit beit. Dit na nang kata nga dit sien nga stu. Ani ka subang bang te ka ong nong. Subang te ka ong nong. Tang na lam step ro wai lon, wai lon ïa nga mo. Pat dit te ka ong dit. Na dit lon na lam step ro ka bang. Tang na la sngi ro wai lon, wai free beit mo ni kong ïa nga. Pat dit free beit. Khlem pan pisa re. Chini ka ro pat dit beit. Te hadien shi taïew tu. Nga sthu por thiah ïa ka met nga ka la sang suk khriat ka chin. Ka la sthu ka long bernit ngut ka met mo. Te ong ke ïa nga tu. Ta men ai dit mo. Te nga pan lot ong nga lada me kam ai da ka pisa da. Me ïoh rat mo. Namar ka rem te ka ong dit. Mynta la 13, la 13 snem. Tu wat haduh kata ki sngi nga dang dit mo. Lada nga kylla ruh ki ong beit na, nan me ma kylla mo. Stad lano me dit la, me dit lot wat da. Bun ki ju ong re ong la ñiap kylla da mo. Biang la ñiap kylla kata ka mi ro. Long tu ka ino no i ka di chong no ar tu pana. Nga na nga ko phai ba mo na ka din rim chwa. Bu nga dei men la kai mo. Na lor nga dei nga player stit mo chong no. Tu ki jong phi. Asha da mas ngop no ina ka drok wan mo. Asa jot la ong in. Ïa namar ka snem la di drok. Te nga bun chu di khor beit ïa. Bun ïoh re ro, bun teng teng ban sei re mo. Hap la jrong kti ïa ngi bru ro. Ta rong bung la ngop nga ñiap rat man de mo. Hap de ki kano re, kat nong chak beiñ ar ki bru. Ta chu ong re ai toi kso, di drok. Ki dei kitu men dei khor blak ayo, ki dei men di drok. Long ki dei da ka khor, khnang ba kin ïoh ban di drok. Ki kano ba ïa i sa. Ki ong ba dei jong me wat ta men pit ïa nga men tu no no mo. Da ong i dei re ro, tat ong ta ro, ki tit beiñ. Tit beiñ haduh da par par beiñ nan kso beiñ. Kan nan da dit wa da dit kai. 10 ta ïa shi sngi. 10 pis mo. 10 pis shi sngi, katno shi pis? 300, ha ïung ha sem mo. Te la jong ki jaiñ la jong ha bynda kai. Bynda tap no. Namar ta dang kwah eh mo. Shu inject no. Shu inject no da kamai suhun. Kamai neh slem ro nga ro nga kwah eh mo ïa kine men. Sdang ngop khnang ba kin ïa kylla mo. Ki dang ïa lah ban kylla. Da ki dang ïa lah ban kylla. Ba kin ïa lait na kane ong dit mo. Nang bu dit i. Sa ka pynjynjar eh mo. Kynthei da ban sei re ki hap dei ïa ka met la jong. Long i da bun ïa dit drok bun ïa interest warat ta kynthei ïa. Bun eh nong mut warat ta kynthei jibang warat. Bru nan khlem ïarap shon nyngkong la ïung. Ki bru na ki sa kheiñ ïa mo ïa ki bru na tad shu kren ki tad beiñ ruh ki la sngewbang mo. Teng teng ïa wat da ja wa cha ai ri sa ayu. Cha kheiñ warat sa. Ta ba yung la jong a. Roit la jong. Wat da ba yung wa chlan ong na ma i thiah da rat ayu. Ma di thiah ma surok. Khlem pep, hadien u lap bah u don u sim pynlieng. Bad uba im ha ka jingdum u tip ïa ka jingkordor jong ka jingshai. Kane ka jingkhana jong uba la kyrni bad kumno u la lait na kane ka jingshah teh mraw ha u drok. Nga ngop chwa ïa kine ki kiad kynja. Ba drok man tip nga te dor drok ma ma dor heroin jo. Ïa kaba ki addict nga ngi bru hin nosting. Aba nyngkong nyngkong da mynta ong ra na ba da chrew dang man ka mut dang ïuh bylla marlok ïa. Te hadon itu ka mut la sdang tlot u met, la sdang sah ban thok ïing ban pynsa ïing tu. Ta wat ban teh ruh la teh. Hadon itu dei por syntep ka mut ïuh ruh por syntep eng kan ïa merat. Ka mut ka long beit ka kum ka por beit jo. Kata ka ba teh jo nga ong beit ïa tu mynta dang nga ong beit ïa byrti re. Ong nga ïa tu tiar jong phi jo, dang ïa ta sngew ïa byrti ta bru. Ïa byrti ka mut ka mei chon dur la bad ïa ta bru. Chon dur la bad ïa ta pynsa bad ïa ta tiar nga len ïa brat. Nyngkong ka dei beit ka ïong kata U Blei jong nga wat, hynrei hadon itu ka wan beit ka ïong ka sap kan ta bul jong phi slim slim. Hadon nga da la ñiap ïa drok ntu ruh wa ka sngewbang rat jong nga ba ngan. Te pat ong dei sa kynja ruh, to nga pyrshang mut dei tu kynja ruh. Ka kata beit da mynsiem ong, sngewbang rat mynta. Shu kheiñ le snem dei ta nga la ñiap. Ban ïaineh da kane mynta ter ka bor ïong duwai wat. Ta wat da nga, nga ruh jong nga ïarap, U Blei ruh jong nga ïarap. Te ka mut itu la sdang dei itu, sa nga la sdang addict sa ïong rui metal, ma itu ka mut. Tad lyngba lai ri itu la ïoh la suitan jong nga jo. La ra phi ban ïarap na itu jai bru te. Ka i chong ma ïa mon itu wai pon klar le klar re. Tara don bang ki la ji jong nga ma nga di aseng itu ki bana ba nga la klaw mut ki sa khut ong ban ong em mynsiem jo. Ba ki jur u kyrchan le mete em klaw mut nga. Kong suleng nyngkong ba mei wat jong nga de ban ong klaw mut no ing ta jo. Ma eng ne ma eng tu ma eng ta. Bad sa ka ba phi nga ko ong ba en kini bru ban ong ba da dei duwai ïarap re ki ong. Te nga ïa ta dang chen nga dang nga pynlong re phi ta. Namar nga sap kan ba ka duwai ki ïarap hok jong nga la dang ngeit phi thik katkum ïa ong doktor. To the people, that's what has inspired me, like, to bring hope to the people, healing to the broken hearts, to love the addicts, to give them encouragement, to back everything and give you a dreams and you'll be back on your feet and you'll enjoy life. To ngin ïa im khuid, to ngin ïa im laitluid. Pynduna ïa ka lyngkor ba khia, jied ïa ka jingim ba kmen, ong em ïa u drok.